Mynta ngi don shane sha shnong, shnong aïu phi ong kumto? Rtiang. Rtiang. Ka shnong Rtiang ka don sha jan wah Rliang de phi ong. Garampani, Umkhluit. Te nga wan ban peit ïa i kong namar phai san na kin phi. I don hapdeng jong ka jingshitom, i dei jingpang kansar de. Te i long iba duna ka jingïoh artat, iba lem nong iba duk, te nga sngew ban kyrpad lem ïano ïano ruh kiba sngew kylluid mynsiem ban ïarap lem ïa i namar tang ka bai dawai ruh i la shem jynjar ban pynkhiah ïa lade. Te ine i dei i khun jong phi de. I khun jong nga pat ni. Te wat ki khun ruh ki la duh lad ban leit skul lane ban phah pule. Namar ka jingban jong ka jingduk, artat i don hapdeng jong ka jingpang ïa lade. Nga sngew ban ong lada don kino kino ba sngew kylluid mynsiem namar nga i ki thaiñ Jaiñtia shane ki long ki briew kiba kylluid mynsiem bha ban ïarap ïano ïano. Ki bun bah kiba wan shim dawai hangto ha nga ruh. Kiba shu ong kumto ba ngi shu ïarap, sngew sngewsynei ïa ki bapli namar kim ïoh ban thied dawai. Lane kim ïoh ban thied ïa ki ki ruh, jingdonkam ha ïing ha sem ruh. Te ki shu ïarap kylluid mynsiem kumto hi. Ka bai dawai ruh ki khlem kheiñ, ki khlem ong ban bah ram ruh. Hynrei tang ban shu ïarap sngewsynei. Te nga kyrpad lem ruh ïa phi, nga khlem ong tang ki Pnar shane, hynrei ki Khasi, ki Jaiñtia, ki kino kino ki jaitbynriew kiba don ka mynsiem sngewsynei lang ïa kiba duk kiba rai toi bapli, kiba shu im kyndoi jakpoh kumba ngi ong. Artat ngam da ong eh ba i da duk haduh katta katta lehse. Hynrei artat i don hapdeng jong ka jingpang ba tang ka bai dawai ban dih ïa lade ban ïoh jingkhiah ruh i la shem shitom ban pynkhiah. Kpa ka ïing dang don de. I don tang ba ka jingbylla ruh i dei iba shu bylla, i bylla aïu kumto? Tang shi trei 2000, 3000 shi tynñiaw pa. I bylla 2500 shi bnai. Te ka tulop jong i ruh ka long 2500 shi bnai. Te nga tharai tang ban thied ïa u khaw ruh ka shem jynjar phi ban ïoh tulop 2500 shi bnai. Te ka long kaba eh haduh katta katta. Hooid ngim ong ba ka dei ka jingbylla, ka dei ka jingnang jong ngi ba ngin trei ïa kano kano ka kam. Ngi hap wad, hooid kata ka dei ka jingshisha, hynrei haba ngim ïoh khlem plie ka lad kumno ngi lait ban kren. Te nga sngew dei ban ong lada don mano mano ba sngewsynei lem namar jong ine i kong, ban noh jingïarap la long shi tyngka ar tyngka ma kane. Ha u paidbah ba bun i lang la ka lang kein. Tang ban ïoh ban pynkhiah namar mano mano ruh nga tharai ka don ka mynsiem jingsngewsynei lem para briew. Namar lada dei tang na ka jingduk, bym lah ban leh ei te hooid, hynrei i don hapdeng jong ka jingpang. Tang ban ïoh, tang ban pynim lehse nga lah ban ong. Hooid ka jingduk i ka mad ïa duk shato, hynrei tang ban ïoh pynkhiah ïa lade, tang ban lait na ka jingïap. Namar ka jingpang ruh kam dei ka jingpang kaba suk ban pynkhiah. Ka dei ka jingpang kaba trim tam nga lah ban ong, mynta dang bun kiba shem jynjar ban pynkhiah ïa ka jingpang kansar. Te na kata ka daw nga sngew namar haba i wan hangto bad nga ruh i ïathuh ba tang ka bai dawai ruh ngam ïoh. Nangta sa ka bai kali ban leit ban wan ruh. Naduh na shatai sha, dang kham jngai hi, dang katno kilometer phi ong na Garampani? 2 kilometer dei. Dang sa kumba 2 kilometer ei na Garampani. I dang shim por bha ban poi haduh shnong. Namar ka surok ruh kam dei ka surok kaba bha, ka dei ka surok kaba sniew. Te shem jingeh haduh katta katta. Nalor ita i tulop ba kpa ka ïing i trei ruh 2500 shi bnai. Te nga shu kyrpad lada don kino kino te phi lah ban ai number phone hangne. Ai number phone jong phi, lada don mano mano kiba sngewsynei ïa phi kin phone beit ha phi. To phi lah ban ai. Phin shu batai kein ïa u number phone, dei number katno. Namar nga ngeit, kumba ki leh lem ïa kiwei ruh, ki bun bah ki nongthaiñ Jaiñtia shane kiba ïarap ïa ki bym ïoh kumto. Ngam dei ba nga shu tharai, tang ba nga la tip. Phi shu ïathuh kein phi, ïathuh number katno. 8132984426. Phi lah ban repeat sa shisien. 8132984426. Phi kynmaw trai. Kren kham suki khyndiat namar ïoh lehse ki briew. To shong hangtu phi hangtu ka reflect para da sngi phi. To ïathuh sa shen ai kham suki namar bun kim ïoh kim lap ïoh sngew phi. 8132984426. Okay. Te phi la lada don mano mano ba sngewsynei phi lah ban phone na kine ki number ïa kaba ine i khun jong ine i kong i la ïathuh. Lane phi lah ban ai biang sa shen khnang ba kin ïoh sngew bha. 8132984426. Ta. Te shim ïa kine ki number ba la dep ai hangne ba la shu ïathuh namar YouTube mynta u la khang pyrshah ban buh number phone hangne. Te sa tang ban shu ïathuh hi um sngewthuh hi ka ktien jong ngi shane. Te ban shu kren kumta te. Te phin shim ïa kine ki number i ba la ai bad sa phone ha ine i kong in sa jubab ïa phi hangno i sah. Hooid ngi la dep ïathuh tang ba ïoh lehse ngim la kynmaw. Ïing ruh i ba rit ine i kamra i ba wat ban ring video ruh nga la hap ïeng hajuh. Ïoh ban ïa shurum shaneng. Te ka long kaba shem jingeh sha hi. Isynei ban peit. Te nga kyrpad namar ïa lade ruh ngan ïathuh ïa phi nga don hi ka mynsiem sngewsynei ïano ïano. Nga khlem ong tang ïa Khasi lane tang ïa Pnar lane tang ïano ïano ruh. No no u jait bynriew. Ngi lah ban ong u jait bynriew Khasi Jaiñtia lane u Bhoi ruh ngi kynthup u Khasi hi. Te hooid nga shait leit hi thaiñ Bhoi, thaiñ Jaiñtia, thaiñ Khasi. Bad kumta ter ter. Kum ki dak jong ka jingsngewsynei hi, para briew. Ngam lah ba ngan noh synñiang shibun, hynrei i da long khyndiat khynsoit ma kane ka long ka jingkyrkhu nga ngeit. Bad ngam kwah ba ngan long tang ma nga marwei u nongïoh jingïarap lem la ka long khyndiat khynsoit ma kane, hynrei nga kyrpad lang ïano ïano ruh kiba don ka mynsiem sngewsynei ban ïarap lem na ka bynta kiba don hapdeng jong ka jingpang jingshitom. Hooid, wat na ka bynta jong kiba duk, lehse ngi lah ban ong, ngim na kdew eh ïa kiba duk, lait noh ki khunswet. Bad kiba don hapdeng jong ka jingpang jingshitom te kum ïa kita ngi donkam ban kner lang ki jingïarap. Lada ngi don ïa lade hapdeng jong ka jingïoh bylla ïoh sngi ngi lah ban ong ba haba ïa lade ngi bam ngi dih lane haba ngi shitom ruh ngi ïoh ban thied dawai ban pynkhiah ïa ki jingpang te lada kiwei ruh katno tam, haba ki don hapdeng jong ka jingshitom, haba ki khmih lynti mano mano ba lada don ban ïarap lem ban kyntiew lem ïa ki ba ngin ïa im lang kumba long lem kiwei. Te kata ka dei ka jingdonkam kaba nga wan hangne, hynrei ngam mut ba ngan ong ba ngan wan theh jingïarap da lade hi namar ngam lah ba ngan leh kumta, hynrei ka jingthmu jong nga ka long ba ngan advertise lem hangne lane ngan pynsaphriang lem ba ma phi ruh phin ïa tip lang ba ine i kong iba tap moh da sweater ba stem. Balei phi lehraiñ ne? Ym dei ban lehraiñ. Haba phi don hapdeng jong ka jingpang ki briew ruh kin ithuh kein ïa phi. Khamtam kiba na thaiñ Jaiñtia shane lehse ngam tip phi shang ne phim ju kham shang. Nga ngeit tang ba ki don hi ba ithuh. Wat nga na shatai sha Sohra ruh nga ithuh te phi. Te ban kner lang ki jingïarap. Te khublei shibun kita ki dei ki kyntien ka jingkyrpad na ka liang jong nga. Te khublei shibun eh kong, ngin sa leit noh nangne ruh. Te shim kane ka long kin long ki jingai sngewbha jong nga ba ngan ïarap lem na ka bynta jong phi. Khnang ba phin ïoh bai kali lane phin ïoh bai dawai ruh lane kan long ka nuksa ba ngan ïalam hi ma nga khnang ba kiwei ruh kin bud lang ban noh jingïarap ïa phi lada ka long shi tyngka lane ar tyngka ruh, lehse lada ki don tang 100 lane 200 ngut ruh la ka la myntoi la poi ki 200 300 kumta hi lada ki noh tang shi tyngka ruh. Te hynrei nga tharai ka pyrthei mynta hi shen la noh jingïarap te 5 tyngka lane 10 lane 20 kin ai hi ka jingïarap. Te sa na ka liang jong nga nga kyrpad ïa ki paidbah kiba ïohi ïa kane kaba nga kren hangne. Te shim ïa kitu ki number phone ïa kaba ine i khun jong ine i kong i la dep ai. Khublei shibun, ngin sa ïashem pat lehse ha kawei pat ka por. Khublei shibun, ïa lade ruh ngin leit noh. Mo kong. To khublei phi. Khublei. Ha. Khublei, bye bye. Te reng nga wan hangne nga khlem wan marwei. I wan lang ine ki Ngi wan lang ryngkat kine ki paralok kiba don hangne kiba la long kum ki guard leh ki ap stai shabar. To, khublei shibun.